nga don pat kumne sa shisien ban ai nguh ïa U Blei ba ngi lah ban bteng ïa kane ka Bible study jong ka balang ka jong ngi lyngba kane ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Pohkseh. Bad nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba peit ïa kane ka Bible study lyngba kane ka khyllipmat. Bad kumba U Blei u ju ïalam ïa ngi, u ju kyrkhu ïa ngi lyngba ka ktien ka jong u, ngi ngeit ba kaei kaba ngin ïa puson ha kane ka khyllipmat ruh hi kan long na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Bad ba U Blei u nang kyrkhu, u nang pynshai pat ïa ngi lyngba ka ktien ba im kaba don bor ka jong u hi. To ka bynta kane ka khyllipmat na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba nga la shim ba ngin ïa puson lang khyndiat ka dei na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 12, kaba ong kumne: Kiba kmen ha ka jingkyrmen, kiba ïaishah ha ka jingjynjar, kiba ïaineh minot ha ka jingduwai. Wat la dang ïa peit kane ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, kane ka shithi hi baroh kawei ka dei ka shithi kaba u Paul u thoh sha ki Khristan kiba don hapoh nongbah Rom ha kato ka por, ha kaba kiba bun ki la dei ban shah shitom namar kato ka persecution kaba pynshitom beiñ ïa ki Khristan ha kato ka por. Bad kiba bun ki la dei ban phet rieh noh, ban shah shitom, ban phla ïa la ka jingim na ka bynta U Jisu Khrist hi. Bad lyngba kane ka shithi baroh kawei, bad khamtam lyngba kane ka dkhot ïa kaba ngin sa ïa puson lang, ka dei shi bynta ïa kaba u Paul u ai mynsiem ïa ki khun Khristan ïa kita ki bynta kiba long practical ba ka jingim ka jong ki, ïa kaei kaba ki dei ban leh man ka sngi. U ai mynsiem ïa ki ba kin ïaineh ka jingngeit ka jong ki, bad kumjuh ba kin ïaleh, kin ïa shah shitom. Bad ha kine ki bynta ngi ïohi ba u khot ïa ki ba kin kmen ha ka jingkyrmen, kin ïaishah ha ka jingjynjar ka jong ki, bad kin ïaineh minot ruh ha ka jingduwai. Wat la dang ngi peit ïa kane ka dkhot shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 12, ka dei ka dkhot kaba lyngkot bha, ba suk ban kynmaw. Wat la dang ngi leh memory verse ïoh lehse ka long kaba suk bha ban lah lyndet. Bad nga ngeit skhem ba lyngba kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kan ai bor ïa ngi, kan ai mynsiem ïa ngi, bad kan ïarap ruh ïa ngi ba ngin pyntreikam pat ha ka jingim ka jong ngi kiba ha la ka sngi. Te haba ïadei bad kane ka Bible study kane ka khyllipmat, nga kwah ba ngin ïa bynta, ngin ïa phiah ïa kine ki bynta jong kane ka dkhot hi ha ki lai bynta. To ka bynta kaba nyngkong, kiba kmen ha ka jingkyrmen. Be joyful in hope, kumba ong ka Bible phareng. Te la dang ïakren shaphang kane ka bynta hangne, ka jingkyrmen, ka dei kata ba ngi ong ka ktien phareng ka hope. Kata ïa kaba ngi dei ban pdiang ha ka jingim ka jong ngi na ka bynta kata kaei pat kaban sa wan, lane ïa kata kaei kaban sa jia. Te la dang ngi pule ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot ba 24 bad 25, ka ong kumne: Namar ha kata ka jingkyrmen la pynim ïa ngi, hynrei ka jingkyrmen ïa kaba ïohi kam long ka jingkyrmen. Namar ïa kata ba uno uno ruh u ïohi, kumno u kyrmen pat ïa kata? Hynrei lada ngi kyrmen ïa kata kaba ngim ïohi, te da kaba ngi ïaishah ngi khmih lynti ïa kata. Te kane ka bynta hangne ka kren shai sha ngi ba kane ka jingkyrmen ïa kaba ma ngi ngi ïakren mynta ka dei kata kaba pynim ïa ngi, kaba ma ngi ngim lah ban ïohi lypa, Hynrei ngi tip pat ba ka don. Ïa kaba u Paul u ong hangne ba ngi dei ban shu ïaishah bad ap khmih lynti ïa ka. Te na bynta jong ngi kum ki khun Khristan, ka jingkyrmen ka dei kaba ha khmat eh ba ngi dei ban don. Te une uwei u riewkhraw pyrkhat, u Aristotle, u ong kumne: Hope is a waking dream. Ka jingkyrmen ka long kum kata ka jingphohsniew. Hynrei ba ngi lah ban ïohi pat ha kata ka jingshisha ka jong ka ha la ka sngi. Kata ka dei ka jingkyrmen kaba long ha kita ki bynta ïa kaba ngim lah ban ïohi, ba ngin ktah, hynrei ngi tip ba ka don, ka lah ban ïarap ruh ïa ngi hapdeng kita ki jingap khmih lynti ki jong ngi. Te kane ka bynta ka kren shaphang ka jingkyrmen bad khamtam ba ngin kmen ha ka jingkyrmen kumba la thoh ha kane ka dkhot. Te lada ngi pule ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 4, u Paul u ong kumne: To phin ïa kmen noh ha U Trai ha la ka sngi. Te nga ong pat, to ïa kmen. Te ban long kiba kmen ka dei ka jingkhot ka jong U Blei khamtam ïa ngi kum ki khun Khristan. Ba long katba long ngin ïa kmen. Bad lada ngi pule ïa kane kawei pat ka bynta, ka kitab Nehemiah, ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 10. U Nehemiah u ong ïa ki khun Israel kiba ïa mad jingeh ha kato ka por, mynba ki dang ïatei ïa ka temple bad ki kynroh Jerusalem, u ong: Ka jingkmen ka jong U Trai ka dei ka bor ka jong phi. Te na bynta jong ngi ruh ïoh lehse ka jingkmen ka jong U Blei ka dei ban don ha ngi, ka ban long ka bor ka jong ngi. Bad khamtam kumba ngi kren ha kane ka bynta, ba ngin ïa kmen ha kata ka jingkyrmen. Te lada ngi ïa kmen shisha ha kata ka jingkyrmen ka jong U Blei, nga ngeit ba kata ka jingkyrmen ïa kaba ma ngi ngi lah ban ïoh na U Blei hi kam nym pynlehraiñ ïa ki. Lada ngi pule ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba 5, ka ong kumne: Bad kata ka jingkyrmen kam ju pynraiñ bukhoh keiñ. Kaba mut ba kata ka jingkyrmen ka long kaba shisha, ka long kaba skhem. Ngi hap ban shu ngeit bad pdiang ïa ka. Lada ba ngi ïaishah ha kata ka jingkyrmen, U Blei da shisha un sa pynpaw hi ïa kata, ïa kaei kaba u la kular lypa na bynta jong ngi kum ki khun Khristan. To ka bynta kaba ar, kiba ïaishah ha ka jingjynjar, kumba ong kane ka dkhot, patient in affliction. Te lada ngi pule ïa kane ka shithi ka jong u Jakob, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2, ong kumne: To phin ñiew ïa ka jingkmen suda, ko para bangeit jong nga, haba phi mad ha ka jingtynjuh ba bun jait. Te lada ngi peit ïa kane ka bynta, ïoh lehse ngin sa sngewphylla kumno ngin ñiew, kumno ngin kmen haba ngi mad ïa ki jingtynjuh kiba bun jait. Hynrei kata pat ka dei ka jingshisha ba ha kine ki jingtynjuh jong ka jingim ngin ym lah ban lait. Hynrei na bynta jong ngi kum kiba ngeit pat, ngi hap ban pdiang ba U Blei hi u shah sngewbha ïa ngi ba ngin shah, bad ba ngi dei ban kmen hangta, bad ngin pdiang ba kiei kiei ruh hi ki dei na ka bynta jong U Blei hi. Te lada ngi peit ïa kane kawei pat ka dkhot, Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 22. Hangne la thoh ba kane ka jingïaishah ka dei u soh jong u Mynsiem, ïa kaba U Blei u dawa na ka bynta jong nga bad jong phi, ba baroh kum ki khun Khristan ngi dei ban pynmih ha ka jingim ka jong ngi. Te lada ngi lah ban ïaishah shisha ïa kita ki jingjynjar ka jingim ka jong ngi, kaba mut ba U Blei u sngewkmen ha ngi ba ngin ïoh, ba un ïohi ïa ngi ba ngi lah ban ïaishah ha kata ka jingjynjar ïa kaba ma ngi ngi mad ha ka jingim ka jong ngi. Bad lada ngi peit ïa kane kawei pat ka bynta, shithi u Jakob, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 12, ka ong, suk uta u briew ba ïaishah ïa ka jingtynjuh, naba haba la tynjuh ïa u, un ïoh diang ïa kata ka pansngiat ka jingim ïa kaba U Trai u la kular ha kita kiba ïeit ïa u. Te kane ka dei kata ïa kaba U Blei u la kular ïa kata ka nong ha kaba kut, ba uta uba ïaishah shisha ha kata ka jingtynjuh jong ka jingim, ha kaba kut U Blei un sa ai kata ka khusnam kaba long ka pansngiat jong ka jingim. Bad nga ngeit haba ngi mad ïa kata ka jingeh, ki jingïaleh, ki jingjynjar jong ka jingim, kam long kaba suk. Bad bun bun sien ngi lah ban tlot noh na kane ka jingngeit ka jong ngi. Hynrei U Blei pat u kwah ba ha la ka sngi, ha la ka por, ngin ïaishah ha kita ki jingjynjar jong ka jingim ka jong ngi kaba ha la ka sngi. To ka bynta kaba lai, kaba khatduh, kiba ïaineh minot ha ka jingduwai. Faithful in prayer. Te lada ngi kren ïa kane ka bynta jong ka jingduwai, ka dei ka bynta, ïoh lehse, kaba jrong bha ba ngin ïakren. Bad lada ngi ïa ngam jylliew ruh, ïoh lehse ka por kan ym shah. Hynrei na bynta jong ngi kum kiba ngeit, khamtam ma ngi kiba ïa duwai man ka sngi, ngi tip ïa ka bor jong ka jingduwai. Ka long kum uta u budlum jong ka jingngeit Khristan. U long ruh kum uta u thied snam jong ka jingim. Ba haba ngi pyndonkam shisha ïa ka jingduwai, ka long kata ka atiar ban pynjop ïa ngi na kita ki jingeh, ki jingïaleh jong ka jingim. Te ha kane ka bynta ka ong, ba ka pynkynmaw sha ngi ba ngin ïaineh minot ha ka jingduwai. Bad lada ngi pule ïa ka Baibl, ka Testament kaba rim, ka Testament kaba thymmai, ki don shibun ki shakri ki jong U Blei kiba ïaineh ha ka jingduwai. Lada ngi pule ïa kine ki jingïathuh shaphang u Daniel, u Ezra, u Nehemiah, u Elijah, u David, u Habakuk, u Hezekiah, u Jeremiah, u Paul, u Silas, u Petros, bad kumta ter ter kine ki shakri ki jong U Blei, ki la ïaineh minot ka jingduwai, bad namar kata U Blei u la pynjop ïa ki ïa kita ki jingeh jong ki jingim ki jong ki. Bad haba ngi kren shaphang ka jingduwai, ngin ym dei ban klet ïa U Jisu hi. Ha kaba lada ngi pule ki Gospels, U Jisu, wat lada u dei u Khun jong U Blei hi, hynrei u sngewthuh ba u long ha ka doh. U donkam ïa kata ka bor kaba kynja mynsiem. Ba lada ngi pule ha ki Gospels, u ju pynlut por, u ju ïehnoh ïa ki synran ka jong u dang step phyrngap mynsngi bad janmiet. Bad u ju leit ha ki jaka kiba kynjah ba un pynlut por bad u Kpa u jong u ha ka jingïakren ka jong u. Te ngi lah ban ong ka jingduwai ka dei ka jingïakren ka jong ngi marmet ha kata ka jaka kaba kynjah ma ngi marwei hi bad U Blei. Ïa kaba U Jisu u la hikai ki synran ka jong u ruh hi. Lada ngi pule ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 41, u ong, to sharai, to duwai, khnang ba phin lait na ka jingpynshoi. Bun sien ngi ngat, ngi hap ïa ka jingpynshoi namar ba ngim duwai. Te lada ngi pule ïa kane kawei pat ka bynta, 1 Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17, u Paul u ong sha ki nong Thessaloni, to duwai khlem da pud. To duwai khlem pud kaba mut ba ngim dei ban thait ban duwai. Teng teng ha ki jingeh jong ka jingim ngi thait ban duwai. Ngi duh jingkyrmen noh. Ngi sngew thait, ngi sngew lwait. Teng teng ruh ngim lah ban duwai jrong hi. Hynrei ngi hap ban kynmaw ba ka jingduwai hi kam dei katno ba ngi lah ban pynjrong ïa ki kyntien ka jong ngi, hynrei ka dei pat katno kata ka dohnud kaba lah ban connect hi bad U Blei. Ïoh lehse lada ngim lah ruh ban bun kyntien kam lei lei, lada ngi don tang khyndiat ki kyntien ruh, ïoh lehse U Blei pat u pdiang ïa ka jingduwai ka jong ngi namar ka long ka jingduwai na ka dohnud kaba shisha ka jong ngi. Te U Blei u khot ïa ngi lyngba kane ka Bible study kaba lyngkot ha kane ka khyllipmat, kumba la thoh ha kane ka bynta, ba ngin ïai kmen man ka por ha ka jingkyrmen ka jong U Blei. Ngin ïai shah ruh ïa kita ki jingjynjar jong ka jingim da ka mynsiem kaba kmen bad kaba sngewbha. Bad ba ngin ïai neh minot ruh ha ka jingduwai ha la ka sngi bad ha la ka por. Kumba ngi ïa mad ïa kine ki jingeh mynta, kum ka pyrthei, ka ri, ka jaitbynriew, ngi mad ki jingeh shimet shimet. Ngi mad ki jingeh, ki jingïaleh man ka sngi hi. Hynrei U Blei u khot pat ba ngin ïaid shaphrang ryngkat bad U Blei. Bad ba ngi buh jingmut shisha ïa kane ka dkhot ha ki dohnud ka jong ngi, ngi ngeit skhem ba U Blei pat un sa ïarap ïa ngi, un sa ai bor ïa ngi ba kane ka dkhot hi kan ïarap ïa ngi ba ngin bteng pat ïa ka jingim ka jong ngi bad kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ba dang sah nangne bad shakhmat. To Blei un kyrkhu ïa ngi baroh lang na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngin ïa phai sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka bynta na ka ktien ka jong me. Ïarap ruh ïa ngi kumba ngi la ïohsngew ïa kaei kaba me hi me kren lyngba ka ktien ba im ka jong me. Ïarap ïa ngi pyntreikam ha la ka sngi bad ha la ka por. Bad ba ngin ïa shakri ruh ïa me nangne bad shakhmat. Bad ngi duwai ba me men ïarap ïa ngi hapdeng ki jingtlot ki jingduna kiba bun syrta ka jingim ka jong ngi. Bad ai bor ïa ngi ba ngin lah pat ban bteng pat ïa ka jingim ka jong ngi. Ba ngin ïa shakri, ngin ïa leh ka mon ka jong me ha ki por baroh. Namar ngi pan kyrteng ka jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen.